to hagni gapor nga ay ngo biang yo trai bangala ya kaban beteng biang ni ke jing hikai ke banga la keren mentala kumbalai CNAA but menta ke sngi ngan keren ngan penkut ya ke jing hikai hagni ke sngi ka banga ai kerteng kta yo trai bat nganget kani ke jing hikai hoit nganget kalong ka besuk ba pin sngut ho kadai ka ba let's say bon preng jok fi fila yo snow bon bahagi jingkran na jing dai bet kane Rai nakaliang ka jing sngut hu jonga ladangi priang ye kane ka jing hikai na do besdang ka bang kren chepang ka bakta yo trai ngadanget ba ladafi pentri kam ye kane ka jing hikai ban shakri yo blay hado ba kana kta yo blay manot banong ka jing im jongi kan kaladur ka jing shakri blay kan paisha ka eke ba ka perthai kan yo i yo trai ka jing im jongi namaladangi shakri yo blay hadu kal kerdan ka bangilaban kta ye ka donot ka jong trai nda haba ka kta ye ka donot ka jong blay manot manong kan penlong yo blay bo unle eke ba kraw ha ka jing im jongi lani ha ka jing shakri ka jongi nagataga daong krenik ni jing hikai na mga yo i man laga por bagi briu ki le eki haga bible kaba kta ga do no cho blay ngayo i ki sham ki eki ba kraw ga jingam lese pi yo i kom yo noa ule eki ba kta ga do no cho blay she's pas nam aa ula ko ngu yu blay ula tay ga ying liang kaba ka pertay bro ka wai ka laban ong no kam laban mut dun ka penram le si wat ka ying jong uru ka nam la ka ban priang lut rei unu briu la yai ne ya ka ban le ka bo blay ong but kataga ktai ga do no jo blay baru blay shams ngo bhayu noa but u ai ga tu ga jutang ga bo ong da lele nganom penjat shu ga pertay de ga kataga de ga jutang ga bo yete baru noa da pipet ha ga bible yo abraham ngala kren bun ba yo abraham ka jing im jong u ka de ka ba u blay u ka mun ban ka jing le jong u ga jing shukri jong u ga jing ya lenti ga jong u baru blay ka de ka ba u blay u ka kta ga do not ga jong try but nda ba ka kta ga do not ga jong blay vi ikum no blay penong yo abraham adu gini gisni but na pipuli ga bible kum yo jacob mala da pikran ba yo jacob u jacob de brio ba kraw lese la ngan kran ni gani ga por ga de ga don kam vi ba pin sngo to ngan ai ka tangi gani ga jinkran jonga sa shi se ni gani ga ba ong kta yo try lese ka point jonga hang ne mata ga si ga de ga ta kabanang kong kabangan keren nang ni kabangan penkut mata kesini kedai kta yo blay da kejing duai kta yo blay da kejing duai fi lada fi kta yo blay da kejing duai kadai ka wai ne gelenti ge bakraw tam aga jing embryo jingi fi pule wa abraham ula kta yo blay da kejing duai ula ya site na ka benta ga sodom hadu kat no sin but kani ga kta ga do no cho blay pipet yo moses hadien bo blay ula ong yu bo num yu let chekari kanan ula tip moses ba ma but aron ginum yu let chekari kanan ya ka ba kren malagasni ya ka bu ya lap ki israel de ki bon snam ba blay un yalam ki shek de riju ke jinkula rei yala di ula de tip ba unum pai shari kanan re nda ha ka pai ko por ba ki kon israel ki le pop yo blay but no blay uang yung Moses kendri arun ngan pendam ini kejat ben rio bat ngan penmi de kawe kejat ben rio nga snutenan ba Moses u duai khmat jo blay uang try lada me pendam no ini kejat ben rio ki brio jo ko perthai barokin ong mekhlem la banyalam ki kinong Egypt kinong mani blay tau kinong mekhlem la banyalam ye ki kon Israel chegari kana nak takda me peni apno hagari klau but uang ini kin try lada me wenno ye ki lada me pendam no ye ki na khmat jo ko khndo try wenno wat ye kerteng ge janga na ke kitab jo ge jingem but la pipuli hang to u blay uang yu Moses yo tau bele pop yu tangan weng re yu tau bom le pop yu tangan nom weng let's say nga kwa nang fi ka jingya side ka bishisha ka bo Moses u yang dai what haba tip ba yaladi un let shigri kanan mun banam what haba ula tip ba unum yo ya ka tiger rikanan hare udang yang bani side na ka mentagi ni ki wei ki ba dai ben let shigri kanan kata ka ba kta ga dono jong blay kata ka ba kta ga dono jong try
Vi puli ga esta la khta yo blade ga dono jung jing duai jongka. Ka shong ila dia ga khats im. Ka yo i ga jing sup aga jing shishan rei haba ka jat benriu Israel ka dalam pren ka jing shatem rau. Bat haba la rai ka ban peniap no iki pendu jat iki. Nda haba Mordecai yang bani sai fiyo i nda haba ka u ai ka tu ka khubor shige esta ba ka dei ban shajing it bani sai ba ka dei mi ikhma jos im fiyo i ka jingdu wai jongka na ka menta ka riba ka jai ban riu ka kta i ka do no jong blai bat nga kwa ngan pen i fiyo ka di ka por ba fi na puri na ka bible fi na puri na ka ktien ka jong blai ka jingdu wai ka dei ka wai na ki ba u blai u ka kta pala di u blai haba ka dan ka jingdu wai ka ba shisha teng i duai ia ka jingdu wai ka ba shilong tang ka jingdu wai ka ba shilong rukam ka khlem na kta i u blai na ka ta daw ngan puli fi na ka kitab sam ka lanang ka ba shispa sam ho wai singap ngan puli khat ka ba ar u david u duai ka jingdu wai u ang ai ban pen yang ia ka jingdu wai jong akum ka jing i bi tang ka khmat jame ia ka ba kan tiu ki kti jong akum ka jing ai ngo la jan me kapamut ladang ngabat mapi ni yang khmat jong blai ni tuai ai baga jing tuai jingi kan umlang ta mangi shi tuai bachong ila tuai em hare baga jing tuai jingi kanda lang ka khta ga do no jong kanda kiu kum ka jing ubi abang ka kiu jing ubi kamon ka ba khta ga do no jong blai ngakwa ba pen yo e ka ktien men ta gisina mar ka jing duai ka jong bri people e ka bible nda ba u hezekiah ka kitab isaiah kala na ka lai po pra nda ba u isaiah u yo snow no tribe ka jing pang ka jong news em hezekiah ka le bo ni ap unum em ba ba u isaiah u on pen bet la ka jong ka yeng fi yo i ba nda ba u hezekiah u duai show blade ki ummat da ka donot ka belwen ka kta e ka donot jong blai baru play wong ngayo ngawi ke jing duai jong ngayo i ki umat jong ngan jubab e ke jing im jong ngan pen kia ngan pen khau sabun teligis nam kata kade ka ba pi man ga por ha bangi duai ha ba ka kta yo blade ke jing duai ke jing ngan tu pi blade she le ke kamba ke jing im ngan nga kwa finio men se me ne menta ke sni kta yo try de ke jing duai ke jobi if you puli yo Jacob ku mga ong mane ula ngia u Jacob ula thai u Jacob ula ka jing im jong u kalang kum jo u yo e ka tinga u ya cheneng ya cherum ula supai ka Jacob ku supai wer cheneng cherum hare nda vi puli na ka bible nda ba Jacob u ya ha ka ni ka jing im ka pai ka por ka ba ula thai ka jing ya den ti ka jong u ong ka kitab Genesis ka nang ka ba life u ar pi puli na ka bible ula ya lamiki de khat ka ba ar bulai ka bible ka ong u Jacob u yalame la kajing ki nok trai ki briu ka property ki jong u baro ka long yong sem ka jong but u phano ki se shiliang ka wa but wong kenang elek na ma pi khman ngan shong sho marwe yang ne rutwa ngan le yu ngan wat yo blai na ngam snut nat ing ne jing im ngala that ing ne jing im kan ngona pen pi la that ye ge jing im ko jopi fila snut ho ka long ka jo shi ka jo ka pam pai shi ne ro duai le chin sang ta lai tang ma ka shi long kum jo shi kum jo la la pim pat that ye ka ta pin le kum jo hne la da pila that nga kwa nga long fi long kum long u jakob ula thai wang khinang ele ma pi shi khman i yang amar we ni ngadon ko ke kam ka takadai ngan wat yo blay ka do not baro but yo i blay u yasham but u jacob haga jacob ba marway u wani kan do but u jacob u lempat but u blay hadu ban shai berngot but the people ga bible u yo e ga jingle khu la pen ka lai ga keteng ga jong jacob she ga keteng ga jong israel but nga ko nga nong pi ka takadai ga jingni la ne ga result na ka jing duai ka bangi da duai ka ba da kta yo blay kata kade ke jing ang nuot jonga kata kade ke bang sliang na ka do nuot jonga bangan kran na ke jaga ba bangi shakri yo play tong in kata yo play da ke jing da kata jing tuai ke shisha ke jing bangi phano bangi ilot baro ki jing pon kam jingi ni ilot baro kane ko poring imenta bangin ba finio e ta le sig ta de ka ktien ka ba nau trai ye phi ki ba yo snow man de sni ba kala de ka por fin trai kini ki jing pon kam janga kini ki jing be janga kini ki jing prashang janga ye ka ban solve ye ka problem ka janga ban solve ye ka jing e yeng sam ban solve ye ka problem a jing sang ban solve ye ka problem ka trai ka ta le se ki khon ki ti le se ka jing de yeng sam
sam ban pen back ye jing de yen sam let's say kita bar gila pen bon kam bi jula long pila julang chatte la long tied up ngomong de in English hapo jing kita jing bon kam jong jing pen kre jing pen back jong bi bat ke jing duai jong fi ka klem po sho ka kani ke ktien ga banau try ngan ong fi ai kita bar apply no I can let you shwala ni no iki shruat lek harut jangkawa abang ang lek harut jangkawa kabu jangkawa lek jomon yang harut jangkawa im ko jong mensium jong play ai hanta fin ilo diki ake baro wat ye ke kamat ko jong try de harut jangkawa im jong play finish yam yo try but de hanta fin yo haba pituai daga donot baro play unle ke ba kraw ye ke jing im jong fi ngayo ka mau ka badu ka kren shai gini habo job na nang shidap kren ni ka to ka nang ka ba sa pho ar da pi puli ka ka ba shi pho bo play open pai no ye ka jing long marao jo job nda ula duai na ka banta gi lok cho ka ta ka de ka ba ka ba ngakwa ba ngan pani fi shushu na ni shi khamal ba de nda ha ba ngi duai na nda gi we ya ba la ding da na ga jaka ka ba e ngakwa ga na fi ka ta ka pan khi ye ka do no cho play ang ngashay yo ina ga Bible ki brio ngayo iyo David bo play u chupa be ga jing duai jo wa nga ga kitab Sam ko nang go sang ho bi puli ga nang go sang ho nga se sutuna e ga ni ga kitab Sam na ma ga ni ga de ga wai na ki ba na ha ba nga puli lut e ka le singa nang puli lut ang ni ga de ga wai na ki ba ye dei ba ha ga jing jing ba ka dan ko por ga ba ni shu shang ni shu sakut ga kti jong ga jing bun kam ha ga kti jong ga jing lang ba sneo ki kti jong ga jing ni shu sakut ni da na po ka tu ga jaka ga belong stagnan ga belong mo ga belong ka mo ga tu ga jaka ga ba mo ga ka bam la ban ki shinu kat banang ki nangam kat banang ki nangam mga kwa ga nang fi ga ga por kituki jaka ga ba udebet abu duai ga ni wang hagal nang ba so phod khat ban ko wang ngala ap sha slam yu trai te ula dem nga bat ula yo sngaw ga jing ka ang jonga fi kani ka tien ba ong ula yo sngaw ga jing ka ang jonga ka ktien ka ang ga ba mut ka ba mi na ga donot ka ba luet na ne tu ka de ka jing duai ka ba shisha ka ba mi na ga donot ka ba pai shapo but wang ula say no ru yanga na ga tlio ko ba isher kai na ga dober ta ga ba kti ba ula boy gi jat jonga lo mo siang but ula pen scam ye gi jing ya jonga ula bo ru ye gi jing ruai ga mai gi shin tor jonga ka jing ro ken yo play jing shibun ken yo I ka gen shap ting bat kin shania outra so utau brio uba penlang utrai bela ka jing shania jo bat ubam buram ya kita gi besarang lam ni gi paino shilga jing lam le na fi pej bahaya gini ke sam ga bo debet ukran na snow buram ya gini ke timbo ang ngala apsha slam utrai ti ula ngau yenga bat ula shashkori gi jing kang jo ga do no jo na kwa ba fin de yo ye ga ta ga tien ga do no jo fi ka ega ba Ktah yo blay kanu ga ba Ktah yo blay gam Ktah daga ba bishi duai malumala shi duai bamja shi duai di shao blay sotana ito shi duai tangi lok tangi ki khon shi duai tangi la di ka turu kam da don kam ka ba ngakwa mata ga singi ga dai hato fi duai daga ba kum kanu ga kom duai hato fi duai shi sha daga donot ngayo I ga Bible ban min ba ka ma min ba u Daniel u duai khmat chong play rien bla yo I to go order na ga government ba dei ban bread yo ga krem ki sing ka Bible ka ong license ni ula duai ba ula play ga jing khang yet Japan Jerusalem ba u khat kar pat ka katang ka chong trai but what na do play u klem plat yo una ga jing u haban rung krem ki sing hari ga jing ki kri ki sing ki klem la ban nguai ban ktayo fi ka ta ga ga lenti jubab jong play ki jing duai teng ni sai duai be bo blame plat in ga jing plat nda fi yaine I ban duai play ka kta ga do no jong play plat fi na ga jing un bu fi ga jing ta ma ga jing ka nom job fi de fi nang I ka taro ka ta ga nang ga jing ka khu ga jing job fi shibon ba I brio ki kwa pe bo blame plat no in ga jing plat in ga jing kum no blame plat no in ga jing nga kwa nga nang fi la da fi pulena ga Bible walu jisuru
Fitip ika taga jing shisha na tin ke jong play na se tangan da puli ke ni ke por mal kani ke bang kwa ba pin da yo snow na kani ke bedan kam ke jing ya len ti ke jing i ber play ni dan kam pe ngan pude fi na ke shiti shi ke hebru kala na ke san ke khat ke benyo ko ong no u ba ki sngi jong ke do jong kamat aga por bo dan ke ni ke pertei kapag ko le ko no jisu ko habola aingo ye ke jing duai be ke jing ke pat lemba ke jing ka anga ba kraw bat ki umat hau tau balaban pelaj u na ke jing ya bat habala yo snow yo u na mar ke jing ting ru play jo inga kwa nga nong fi na kwa ba ke ni ke ktien kan de ke ba kraw ba ke jing duai borobar ke ba fi ke ba fi tuai da ke jing ke pat lemba ke jing ka anga ba kraw ringkat biki umat hau tau balaban pelaj na ke jing ya layos ngau yo layos ngau fi kani ga rukom duai jong chisu kadai kaba katai ga da not ga jong kupa ba bne barabo pertane ga sur ga jam you try ka per get 7 step ga step ga balang gum snam yo snow ga jing duai tamo kule kulam pelai yo na ga jing e kulam sha yo bo nweng no ga ding fnane bo num kiu ga ding fna lo sha ga kodit simpat yo teng teng da fi perkhat kum no yo snow blay ga jing duai habo kulam pelai yo hari ke ma ko plan jo blay ga dei bo chisu un sha ga ding fna nak bentar jong aba jong fi but ke e ka bo blay ju ba ga jing duai jo ka jing duai ga bo blay u ai ho chisu ga dei abo ju ba yo chisu ka por bo duai ga ni ga do ga dei u ai bor yo ka jing duai ka ai bor yo chisu ba unla ban yang hado bon de job ga jing ya ba ga jing ta ka ta ga ni ga jing duai ka ba kta ga do no job blay nga kwa gani ga por bang nang fi ka jindu ai ka kta ga do no chop lai pi pule ga por ga ba u ha ga por ka ba u petros u sha set bandi ka nang ga khan ar ka ma pastor kani par ga jindu ai lang jong ki bang baro aga bala ki yu petros u na jail un sa sha pani ap kum la shai min nin dang dep ni ap yu jacob dang dep cry clear do hera ka balang ga yu i bakan sa kan skin sa sha pani ap lot kini kinong ilam balang ke yang dengan jing buat ki duai bro sini bro shme dah ke jing pertah ke khrau so blai if you blai pelai you trust na ke yeng bendi kata dei ke kata ke do no so blai vi what should do I what you ong ila duai em teng teng ile chigi jaka duai jing ngi shu duai malomala dan ki brio ke ba le chigi jak prayer meeting teng teng shu duai klem shi duai shu yo thiang tu shu duai de ru kom shu duai ka wei ka mat adien ka wei ka mat shu bon stang ki mat klem dan ka do not ka bakta ye ka do not jong fi ka klem ta nga khwa nga nong fi ka ni ko por duai hadu ba pinda yo I ba ka ta ye ka do not ka jong play ka ta ka de ka krau pala kita ka dega bakrau pala ka jing im ka jing ngayo I ka ni ka wai ba ye ka hana ka keme ka jong Samuel ka lok ka jong wel kana haba ka yo I ba ka sha nyau ben ka penina but haba ka yo I ba ka dega brio ka balinki ka bamdan kon ka sha nyau ben mala ka sngi ka jing linki jong ka Kashar kheben malaga por ke ta jing bom sei so jong ka met jong ka wat la dau tunga jong ka u kham it ye ka ban ye ka wai pan henry ka ta ka klem pen ja ye ka jing pang ka ban che po ka do no jong ka ba ga wai ka singi she me ka rai ba kan let show try ban tuai bat no rishot jong ka temple bat ka ya ma khamat jong ka u eli lingdo u nyo penye ka ong blai pam bu no I ka kiat ba de ka wan na ka sintor u perkhat ba kala buat na mar ka yam pa do no blai uli ong adu kan nga puli ka ni nga perkhat ngong kum no ka u eli lingdo u ong kum ta ya ka brio ka ba nget ka ba wan du ai jing seng
Subo la dadan ki bring buan duai jing e seng jing ki be yam pai dot not ki be ki stang ga shintor klem yo snow shu ki bala shu te ga dot not jong ki subo manga nga nong balai bi bu ai balai bi wan nen ka ba kya ngani thu e pi ki tu ki brio ga nong kum ka ba pen snow si ki ga nong ka ba dung ni ga dot not ka nong ka ma pen yap lot ma te pa ja lot ga jing shir ham jong ki ba ga ta ga jing ang not jong ki ba ki duai ha khamat jong trai ga temple ni ga yeng mani nganu mne kum ta ndai u eli u ong ye ga hana na kwa fin de yo itai poi na maran preng jong pi pim sno to balei bau eli u le ong ye ga hana bono i to ko wan ba ke kiat na ke shin tur ke jopa balei pa wan duai ba ke jing bu ai upur khan ba ga hana ga la bu ai na mar ka duai ka yam pa donot ka bat no richard jong ka temple bat ka yam bat kam dan ke tien shu ki stang ke shin tur jong ka ga to ko po Fiti palai aga jing pulia Bible jonga nga perkan ega leadership ye nong yalam kum no le nut ong ika baga dikiat abaga wandu ai ngalap tangane we jing shisha babaro ki balai duai ga temple nadu menshua adu kutu kusngi kide gi bishule benshu ai ga jing ai ngo benshuli ai ga jing kenya benshuli ai tu ga jing le niam benshuli ai menju donu bawan ga temple banda pai do non banda yam kum ga hana baru elium pat jiu I ki bukum kita ki bengek berkata ka penengo I uper khat bagala buai heneka hana ka ong yu eliwat nyu ben la jong ka shakri nama na ka jing tang jong ka dot not ngala teno yala ka mensium how try baru elihi uhap ye gaban priang bat dei mo ui bo ong try we osno ka jing tu ai jopa but kumbo ong ka jasha ka hana ka yo Samuel ukun mo ubala kat ukun prophet bu krautam haga jait ben Israel ma Samuel komod ubala pano play fi la fi duai hadu baga na kta ye ga do no chople pikin maung la de ong teng ye ga wei ga point ga banga ong lang ni kanu ga ba kta ye ga do no chingi kta ga kta ye ga do no chong play but fi ye baga hana ga duai ga kta ye ga do no choka baro kata wet lot pom ga do no choka but kata ka jait jing duai ka kta ye ga do no chong play but what ye ka balengki ublay la ban ai ko ong nge kini ga ba don kam fi babin play chimot ba don sni kini ga ba don kam kini ga le sing la nong ga ga wei na ki ba don kam tam kini ga ni le si phim la da ka wei pat phim la da ki e ga ngai kai hare kini ga ba baro ngila nama baro ngi don lagi jong jinan kam ki jong jing e lagi jong problem ngi yo I ga jing e jong ki wei ngi yo I ga ri ga chai ben ri ngi yo I ya ga prthei jing im ngi yo I ga jing shikri ngi yo I ga jing don kam bat nga kwa nong fi ngi la baro mangin rung shi ga jing duai daga ni ga rukom duai jong ga hana daga rukom duai jong chisu daga rukom duai jong jacob daga rukom duai jong ni ki priyo jong play pinyo I kan kta I ga do no jong play bat kan penlong you play bo le yaki eki ba kam ila long na jing em jing de ne kita tahu ni ko por kat bangarang tuai nang ni kat bangarang keren nang ni yang ni jing tuai nga ngai ba ni ka kan pen ki ye jing tuai chofi ba pinom shi tuai malo malandre ba na do ba ta singi pin tuai hadu ba pin da kta yo tuai de jing tuai chofi nga ngai pila shai ngani kai se ko wai ni ko por ma kidon shi bon ki bangila ban kta yo tuai fi ngila ban kta yo tuai de jing ko ngo ka jing ko ngo fi ma fi puli yang ni gani ga shiti shi hebru gol na ko santo ba puli mtan na ga khat ba nyo ba pra ko ngom ngan puli bang si sen ko u ba ki singa do jong abula ai ngo ga jing do ai ga jing kar pa lem ga jing ka anga ba khra ki umman how taw bala ban pla ju na ga jing ya ba bala yo snga u na ga jing ting replay jo snap ko ngom no khat ba pra ko la ula long u khon ro ula nang ye ga jing ko ngo na ki aka ru ye ki bo la sha fi la ula long ukhuan ula nang ye jing ko ngo naki aka ru ya ki bo la sha u sha na mar bo ko ngo yo play shangan kren ni pi laban pinum laban ko ngo yo play the snap ay de ktien ka jing ko ngo kam de ga sok yo prio finum laban ko ngo yo play ngan ong la pa mga nang finum laban ko ngo yo play na makidun ki iki pa pihapan ko ngo ki baktalot e jing im chofi fin shitoman ko ngo yo play
Mdonru balaban ko ngo lot yo play. Henry kum no jisu lalaban ko ngo lot yo play. Ketaka dega secret ke bangan pen ifi ke Paul. Nakani ke shiti shi ke Hebrew nang busan ke khol benyo ba ke pra. Kadan ke secret nang ne. Kum no jisu u ka babu ko ne laula long khonru ula nangi ke jinko ngo naki eke ru ke bulusha. Kum no laban ko ngo yo pa kum khon. Bau sha ye ke ding fnaban ko ngo yo play. Kejubab jongala ni ke secret ye ke ne ke jinkali ke dai. Num la ban kongo you play la da fim nang ban kongo shiwa you jing duai. La da finang ban kongo ban duai kuma duai you jisu ban let jiga jing duai. Finum la bin kongo you play da board of fi. Day da ga jing duai baka sa pen mi ye ga jing la man siam ka ba day ha ga ba la da play wong e ngi la ban kongo. Dan gi play wong ni nga kwa de ban kongo you try ring am la. Nga kwa fin la kum no da ga board jong finum la ka do ka klan palat. Rega jinko ngo you play ka wan mi hadien bangi wadi ka kamat ka jom play haga jing tuwai. Fi lada fi kta yo play daga jinko ngo finio I ka dega bakrao. Taka daw yo jisu la banao na kanega shiti ka bo pol to I ka jinko ngo ka bi day baru jisu ka dega ba ngasno tanat ka to ka ba to mentana ka shiti shi ka hebru ko ang laula longo khon ula nangi ka jinko ngo na ki eke baro ki bolo sha pipule nang ni nang shiti shi ki Philippine nang ko ba ar ka khat besan ko ngom yo ye ka ne ki jingmot happy ka ba longru how Chris Jisu ke kita ka jingmot pipule yang ni ka ngom ubalong ka doru play shimla nyau e ga ban bat ban nang markat baru play re ulo pen sudai la diu shimi ka jinglong brau habola jalong ka jing sriem ki brio ta habala shami u ga rukam ko bu brio ula le ret ila de habola jalong singabha habola jalong uba kongo wat adu ka jingyap o ka jingyap ka ding fna ken fi u jisu ula kongo yo play hadu ka jingyap Nini kongo yo blay tangkat kum ka ka ba ngila ban kongo tangkandiat. Hendray ngimla ngin kongo lut yo blay ki bar. Kat bau jisu pat ka babu kong yo ini ke jingmot. Bawat na daw long blay shimla nyaw ila de ban law markat baru blay. Kakrena yo jing sarong. Finda sarong finum laban kongo yo blay. Lada fidang ka jing snowret fila fin kongo you play. But kani ka jing snowret ka jing peniap ka jing sarong ka jing kongo kami day da haba pirung ban kongo ning kongo ka jing duai. Lada fi rung shishasha ka jing duai. But nda haba play ula yo ka do no to pipila kta you play ka jing duai. Finyo I pin la pin kongo you play. Ndipo jisu shula pio I ka jing shisha. Bau jisu duai ke jing shayo show play to compare get samani udah tiam de pelop udah kaang khmal jong play udah sep ke balangkom ke senam upertayu wang try la de dan la ai ba ni ke kuri kan light not nga kamot agi we kan ten try ngam kwa ya ni nga ka e pa la tiang ngam kwa ngan ko ngu ya ni henry try om ya ke man jangan re ke man jom ya an pindah. But view in the haba duai. The haba what you play the non pro. Kadang ke jing ai, kadang ke bor ki angel ki wan mensium jong play bedan baru ai bor you bola ban ko you play wana do ke jing ya. Fi ke jing ko ngo. Kadai ke bah khamat tama ke hima ke jong play. Singa nam kren ke jing ko ngo ang ni namar be yo Islam. Nama bida puli na ke Bible ke tu ke tien ke baro ni tip ta ke dai ke kitab Samuel. Ma ke tu ke kitab Samuel ke nang ke ba. Khat nriu ne kan no ne tu khot ka baong hot ka lanang ka khat san kitab Samuel ka ning kong lanang ka khat san bo Samuel kuren yo sol hadin bo klem ko ngo wang gini ki tin khot ba ar bo ar ti Samuel lo utrai usno bhama hagajing ai ngo thang ba ki jing knya kumba ka ba ko ngo ik tin utrai hakmi ka ba ko ngo ka khamba ba ni ki jing knya bar ka ba shashkor ba ni ki klen ki lang somo namar ka jing le kiat ka long kat ka pop ka jing le bertong hi bar ki jing mutlab ka long kum ka ba mani blai thao bar ki tera kata ka deka ketien ka bo play kurani
Baka jingko ngu ke kham khrao bani ke jing kenya kamot lada pi ko ngu hi ke kham khrao bani ke tu ke jing le jing seng jong fi bro we le yu bine ji seng la pim ko ngu yu play le yu pin chakri yu play nda pi klem ko ngu pa ko ba shi ong no pin u khu nu ba da na ye ngada un le yu un shong tu ke ye ngaba te man ko ngu ko we ru kalong ta ka ru ko but nga ai ngu yu play ba somewhere ni not ban kren kat yu in sol wa hato kajing ma wang no wang wang ini kitien ngasung tanar wang utrai usno bah kajing aingo bat hagi jingkinya bani ka bako ngu utrai kajing ko ngu ka kham ko dol bani ka jingkinya bat ngayo ina ka bible ka brio ka bako ngu puli bahana ka bible hilap brio bako ngu tam ngam la yai lai na Abraham nasi bikin mau ka tu kitab Genesis ka bangal keren menin mana gitu gisni ke bang keren ke jing dai ban ke jing kinya yo isa fio i ba u blay u ong hadin mo yo i ba u Abraham u kongo yo blay ban shim yo isa pertana pada wong wat kata yo tu samla ma fi pulil na ko ba arwar ke bible ko ong ni singap da fi pulil ke khat pra u ong ba ro sambai jame ki jat ben re boro ko perthai ki ni pen ker khui la de singap ai niktien ka ong ni khat ba khat pra ko ong naba mela kongo ia ke ktien jonga ni pai jing ndangi shakri yo play ni kta yo play da ki liang gi bobon re da pai ga ni ga area wat mangau ba kren shapiro ki don ki bo play kwa nga mangan kongo ka de ga banga hab an siu ga dor ga baram dan preng jong fi play la kren ni fi bapin shakri yo try and bi klem kongo but pin se yo i ba klem ja ga ga kra na ma ga de chin kongo ba kta ga do no jong play but menta ga sngi ga kwa ngan pin kot ifi ye ga ni ga jing hikai janga hakini ke subject ka banga ai ka teng kta yo try na kwa ngan pen coach fi da kani ka point ba ka ta dai kumno mila ban kta yo try ngala kren da ka jing duai ka ba ar ngala kren da ka jing ko ngo balai fitim ka kren ni namar ka de ka jing duai ka ba pen khai ka jing ko ngo mo ngala but ngada kren ka balong systematic mo na kren ka ta ko fi ipin da puli na galanong ka bakhat nyaw jong Lucas ka de khat ka bakhat way hadu khat ka bakhat khandai ngan sa puli ka harengan bu ini ka point ka e ka bapila ban kta yo play da khano ru kom bila ban kta yo play le si khat do e ngam ong tang ka nen rei na ngam dan ngam la shungan beteng ini ka jingi kai ngala kren bon ngan pen kut da ni ka point pila ban kta yo play da ka donot ka bas ngo yo kini ngalap ka kta ga donot jo play shanga na fi ko iktien ka donot ka bam ngo yo play ru ka kta yo play fi ka hit ga donot jo play abo shami gibrio ke bam ngo ka kta ya ga donot jo play la da gibrio kim ngo balai nga ong kumta ngayo ina ga bible ngai ibo play de ba kwa ba gibrio ke nang ban ai ngo yo play bleu de ba apa ki breu ki de ban nang ban ai ngo adin bo bleu la le ba ai ki jing im chong ki bat nda haba kim tre ban ko ngo ka kta ye ga to no job le tang ba ka kta le ka jing sno si ka kta le ka jing ktang haba ka jait na Israel kam sno ngo yo ble fi yo i ga bi ka jing bi tar lo ble na mo bleu kwa ga jait na Israel ba kan sno ngo o Paul kren shai stig ba arti mo tiu nang balai fi pulir khot ban kong ter wong hagi sngi ba khadu kinwan ki por ki ba shitam na magi priu ki nong ki ba i tangi la dir fi pulir lot ki tu wong kin mi ki priu ki bam snga ngo
But pisham ni wat aga jingi dai para brio. Ka ega pisham aga jingi em jofi. Nga ju perkhat ega ni. Ngadan kone ye saungat. Kumu kupanga persanglet deki lat baro iki kon bikin puli bat bikin yo sok bat bikin poi se tong bat bikin yo ka pam kedi ba piang ka riam ka baik ke song ka sa ka let ka wan ka jinglong jing im ka puli dang ne ka pot bikin pang ni do thia kedop iki ni pet iki ni perkhatan lam tagi kon bro si jing im bat nda habakila he kile pen mani ki bersyak jing em jing ki me ki pa bat nda ha ki siu kliang da ka jing bam ko ngo ka thang ga men sim jong ki me ki pa ka ta ki bejai ye ki bobon ki breu sa pen he pen san kedop tia me tia yong ap ki da sarong na kam ta ki khon le bet di ne do ki tang ret pen lot na ta jong ki ki pan ai ki kat kabala san ai ki mi pa ki ai nda ki la he ki di de drops ndagi he ki di de ki kya ndagi he ki ya persha ki kren de ki tien ga basneu ki kime ki pa ki le persha ka hadu ka no ga dung ni ga do no jong pa jong ki kime nda ha ba ki me ki kon ki bam sngo but ha ga ju ko rukom ngan wanra ba ta gisni bala na ngim sngo ka ta ga do no jong play fimio i play la ka ku kat ni ga jing em jong fi bali pim na man nyau ga jing ka ku jong play but barong try nga nganum pen sngo si me ngan ai ngo vitip la pinang pat ban sngo ke Ktah yo donut ujong bleu la ban kerku ipi bonsha but pilap aga Bible ngan si peni fi tangi ni gawai na margani ngamyo si bon ka por ngan peni fi now Lucas kal nang ka bakat nyaw nang khat bakat wai ka ongum ni kala jaru abadang le Jerusalem mo le leng baru na pengari Samaria bat nagari Galilea te habau dang le apa ko gi snang si pongor gi rang ba pang nyang tholi kele wan tanu ki de yang na jingai kele perta jam ki de ong ko jisu kun ran to isen ai ngi te bo le yo i ki ulong kele peni le de ling do ba kele jati ba kat ba gi dang le la pen ko yiki wait na kia bula yo ibala pen kia yu la wan pai pat uda yero yo buram yo play daga ktien be jamu la dem klub ki kijat jong uda ngu yu ni te ulang nong samaria u jisu tu le tu ulang om sim la pen ko yiki ji pau re hangno ki kindan sim la sham ki ba wan pai ban ai buram yo play re tang nu nong we pe wang kum no yo wang ula ong ha u yang jat kele no ru ka jinge jong me ka la pen kia ya Baro si pungwat kidai ki bapang yang tholi. Hagani ke por bri bapang yang tholi udai. Ubala yap lupa ke por udang im. Nama umlong shau bagalok bagi kon ki make pa umla shu bani pulile school umla shu bani Trai Ktah umla shu bani imagi imlang salang umyo shu gi benefit jong ke government ula yap lupa na do badang im una mino una bli shong shurut nong shaka jaka ka sarkar kala bu ban shong tang gitu gi bapang nyang lengkut bat ngani tu ipi ke tu jingpang kan ba me ki ski ken yap ang to kotet la ki mut man mi si snong gina bandeng la jan la kmut ba gina pertai da de pom koi la ki let kran ki brio ki ba khoi ki ba pang nyang lem kut nyang tholi on len them ba ki de ki brio ki bala yap lu pa ki bala sha kan ta ki de ki brio ki bam dan jing mut kan nyang tholi ki de ki jing tim ma testament ki brim bat kini shi pongot kite bo jisu la ban pen khoi i jing pang nyang thole kim no tur jo jisu na makalang kat kum ko an jo Moses bim no pin Ktah yo ba pang nyang thole re ki yang na shi jinga yang ba ki perta yo jisu ko jisu o ki perta ko jisu kan ra to isn a ni o jisu de jinga u on kele pini ki lingdo bale wo pini ki lingdo na ma ga tu ko por ki de ki lingdo ki belong rukum ki kinja medical practitioner lani kita ki nong kita ki bejang ko magarukom jang gitu ki physician gitu ki doktor gitu ki po haga juku por ki yang kam jing shikri blai le niam haga juku por ki don bor ban I certificate e brio ki bayok ya na jing pa tu on khile pen i ra de ki lingdo kini kingai baro shi pumut kan bagi dang ya ka Bible kong ka kamba ka ja la pen khoi ini ke jingpang yang thole jingpang yang lengkot ini ke leprosy ndala pen khoi baro khandai ngot ki klem kan mau ban wan ma yo jisu ki klet no kims no
ritang way ubawan pai ban ai ngo yo play. But piyo I bau jisu yang sa ga jo jeka bro shi sngi wa mano badan ga do no ga sngo go. Barabu sham kendai ngot kim sngo ngo udah keren ni tir wa shanu gidan gi kendai. Ka bamot shanu nga up na do menne de ki kenta bro shi sngi nga up angne. Ngayang na mga tip pin yo kya. Shanu pat ki dan bro kendai. Marsenio e ke kamba ki klet no inga ki aba kata ka kta yo jisu. Hele ubo pen kemen ni Trai ka ba kta I ga do no jong jisu ga dei ka ne ka jing kta ga jong no way bo an pai ban ai ngo yo play bon ba ki pre ki ba klet no ye ka jing le I ka jong play shi bon ba ki shi kwa tang bo play un ker khun pen kia un chu ba hele ki klem tre ban ngo ngo yo play da ka ba ki ai ga do no da ka ba ki shakri ba yo Trai ba kta ga do no jong play min ta ga singan pen ko da ga ne kta yo Trai da ga do no ka ba ngo ngo Finio I kan pelong ke jingla mensiam ke ba im. Bat kan ya dai fina ka donot ke besneo. Lada finang bandan ke donot ke besngo. Kita ga dai ke bang kwa nganong fi ngadan sipon ba ban peni fi. Lada ngan kren halor jong ne ke jinglong. Ngadan sipon ba na ke Bible. Bat ngakwa ngan su angi fitang sigentian. Pen million ban don ke jinglong jing im ke besngo. Para brio kimeki kpa kinong hikai ki bi Trai Ktah ki rang ba dong rang ba snong bat kham tam dan ga don ko snong I ki nong yalam po ka jing shekri ki tuai ki bi yang nam ta chong fi snong I bri ga le ba hai fi bat kham tam e dan ga don ko snong I play finio I ki jing lam sim jo fi kan ne ga be im bar Trai tang ngai ke ne ga long ka jing ka khu ga ba khrau yu fi man ta ga sngingan tuai no ha ke ne ga por ko pa ke ni ke por nga tuai bo men se mo kho chame un ya lam mi ke ni ke prio ba ba ki snga pa ke ni ke jingi kai ke bang kren che pang ka ba kta I ke do no chame Trai nga dang ba leng ba ke ni ke bang hi kai wat a ke ni sngi ke ni kta e me de ke jing tuai ke da wat e me de ke do no par ke kta e me ke Trai de ke jing ko ngu joki ba ke kta e me de ke do no ke snga Trai nga ai do chame ke buram Kerteng ke jong Jesus ni tuai Amen. Amen. Dan geblei je boon, blijf ik goed.